Yero itrai. Hallelujah. Para bangit be'et. Ko kin men ki be'et out try Jesus Christ. Ko ki khôn ki ba suspa ki jong blai. Ki be'et ki jong try Jesus Christ. Ko ki khôn ki jong blai. Kanai ka por. Ngadon ban ong, ngadon ban yatu, ngadon ban pensnyau. Hapdeng jong pi. Jong kanai ka por. Ka ba menta. Menne. Men ba ngadang don ha ka jing duai. Kat ba ngadang syong ha ka jing duai. Kat ba ngadang pendam ha ka jing duai. Kawan. Ka jing pen ipau umen sim khoi utrai. Kawan ka jing pen syai. Ka jong umen sim khoi ublai. Kawan ka jing kran. Ka jong umen sim khoi utrai. Umen sim ublai. Umen sim khoi. Upen i kumne. Bat ukuran tuong kumne. Kitu ki breu. Ki bakran ben. Ya ki khun ki jong belai. Kitu ki breu. Ki bakran ben. Ya ki syekri ki jong utrai. Kitu ki breu. Ki bakran ben. Khamtam ya kita. Ki nong but ki babut ya utrai Jesus Christ. Kitu ki breu. Ki bakran ben. Khamtam. Ya ki breu ki jong belai. Ki bakran ben. Ya ki syakri ki jong try. Umen sim jong belai. Upen i kumne. Upen i kumne. Ukran uong kumne. Ki don uksuj. Uta uksuj ubadon haki. Ulang uksuj uba klem sying. Ubam dan sying. Baru tahu kusoi usarim kum umrat une umrat long kum upseng utau upseng ulang kum utlen une ujait merat une udai utau kusoi basen syar ke jingmut jing perkhat ke jongki basen syar ke do'nut jongki ulasen syar ke jim jongki habaki keren ben yaki khon jo blai. Ya kita kiba syakri utrai. Ya kita ki babut yo blai. Ya kita ki bale ekamon jong utrai. Khamtam ki briu ki jong blai. Khamtam kita ki syakri ki jong utrai. Ki briu ki bakran ben ya kita. Ki don hakaja, ki don hakat jingshin syar. Une uksoj uba klam sying. Kim sngau tu syu aba ki kran. Yala de kim sngau tu syu aka ba ki kran. Om de syuk ke bakran. Dia kata ke mensim beriu jongki. Om de syuk ke bagian keren. Dia kata ke jingmut beriu ke jongki. Kim keren syuk dia kata ke donut beriu jongki. Kila keren. Lapan keren. Da unak suj. Ubak lam sying. Tiha kena ke por ke bakanta. Kawan ke jing kentu mensim khoj ublai. Kawan kata ke kajing penki sium try ka donut jona. Ban ong hapdeng kitu ki bakran beng ye ki khon ki chong blai. Nga ong kum ne fi. Wat kran beng ye ki khon ki chong blai. Wat i kinjing wat isi ki syakri ki jong try. Bat i taki banget ki jong blai. Baik. Lada pi keren beng, lada pi isi ikan jing ye kita baki day ki jong ubelai. Pi ai jaka yunuk sut klam sying haka jing jong pi. Pi ai jaka yunuk sut uba klam sying haka jing jong pi uyok ban shen syari pi. Ken mau baha. Ken mau baha kena ka kubor. Lada pi keren beng, pi isi ya kita ki syakri ublai, ya ki briu jong blai, ya ki nong but ki jong blai, ya ki khon ki jong blai, pi ai jakai no ksut ba klam sying, ushan syar ka jing jong pi. Ushan syar ka jing mot jong pi, ushan syar ka donut jong pi, ushan syar ka mensim jong pi, ushan syar lot ka jing ka jong pi. Hato pi ngau dei ne am. Ba ksut unyo ban shin syar ka jing jong pi. Pi ngau dei ne am. Baru kusut klam sying unshin syar ka jing jong pi.
ngat ong pi kum ne wat ai jakai soitan to yele persya soitan teun pet yap un her yap na fi un enho ye fi pet nga ong ye fi pi kran ben ki breu jo blai pi kran ben ki belas le ki jo blai pi kran ben ki khon jo blai ada kran ben ya kita ki nong bot ki jo blai long ba kum ba pi thang yu nar sau bat pi tenru ye ka perlung khmat ka jo blai tengah ong ye pi wat kata kti ki belas le ki jo blai to i ye ki breu jo blai to i ye ki khon ki jo blai to i ye kita ki ba syakri yo blai to i kita ki bangai ki jo blai borom ye ki breu ki jo blai ba pin yo mat jingker ko pin yo pediang jingker ko pin yo diang ki jingker ko na blai pet nga ong pi ye ki breu ki jo blai la da pi ai tang kata ko kriat batang si pilaru pinom du ikanong pin yo la kanong ka jingker ko pin yo ka jingker ko om de ki breu jo blai kan ai fi blai kain ba ai fi pi ai tang kata ko kriat si pilai ki breu ki jo blai ya ki bangai ki jo blai yang kita ki ba e yo try pile e ne menta ka jong ki ka bai nong bat kanong nau blai pin yo pediang nau blai pin yo diang pi tip ne pinom du yalaga bai nong nau try Jesus Christ tengah ong apa deng jong pi yuli sidon mano ke ba kren be ki bru jong blai kelab mot no pan map no au blai pan map no blai le yesuk no bat kita ki bru jong blai ka wa pilak kren be suk ki ba pen yesuk au pidon ke men sim bandon ke jing yesuk au pidon kata ka donot ban yesuk pidon ke men sim ban pan map pidon ke men sim ban lek ban pan map suk ki ba pen yesuk on khot ipi de ka kerteng on itu ipi de ka kerteng ba philong ki khon ki jong blai hallelujah don jing map ho blai u blai la ban map ye fi u jisu la ban map ye fi u jisu la ban map ye fi kat nu tam te ki breu ki jong blai ru ki la ban map ye fi ken mau kene ka de ka jing pen pau ka jong man sim jong blai kene ka de ka jing pen i ka jong man sim ko jong trai u man sim jong trai u kran ber ong kum ne nga ong i fi wat kren be ye ki belas lek jong blai wat kta kti ye ki belas lek ki jong blai wat kren be ye ki khon jong blai ye ki ba syakri yo trai ken mau ha ka ne ka po nga ong i pi ki ba kren be ki ba isi ki khon jong blai ki ba ngai jong blai ki breu ki jong blai ki sha shin sha hau to kusui ba klam shi tengah ong i pi wat ai jaka ya nu kusui wat ai jaka ya nu kusui ga jing em jong fi pi de ki ba koridor shi sha pi long ki ba koridor shi sha u blai i ye fi blai siau sai fi ha ka ne ka por ka ba kan ta ong i pi pila ban ngap ka kubor ka bangadon ban pen siau ban yes lok i fi ha ka ne ka por ka ba kan ta na pediang siau bahai pi kilong kpa kilong kemi ki kon samla kan te ba chen ra wei paro de ga jing et ke jong trai de ga jing et ke jong blai de ga jing et ke jong jisu na pediang it na pediang siau bahai pi ha ka ne ka por ka ba kan ta u blai it yang au blai it i fi ha ka ne ka por ka ba kan ta nga ong i pi ka don ka kubor trai bu ka not jong bangan sam ban ya thu apa deng jong pi ko ki be it ki jong blai ba so spa ki jong trai ki ba tip i kalanti ban syakri trai
Kin men ki jonga hau try Jesus Christ. Ki para ki jonga hau try Jesus Christ. Kini ki sngi ki bangi em. Kene ka por ka bangi don. Kene ka ya ka baganta ka bangi em. Ngidon ha ka ba shisha. Ngidon ha pedeng jong ki jing shisha. Ngidon ha pedeng ka ba shisha. Ngidon na kata ka sngi ba khat. Por ka ba khat. Ka ya ka ba khat. Kene ka wenga ong ipi. Ki ba i yo blai. Ki ba shakri yo try. Ki ba ko ngo yo try. Ki ba but yo try. Ki ba shap teng yo try. Ki ba le ka mon ka jong try. Kene ka wei. Bau Jisu Quran. Bau Jisu ang. Ngidon kam kini ki sni ki ba Ngidon ha preng jong kata ka ba ha preng ka ba ha preng ke jing Jisu ang ngai pi. Ngilong ma pi dei bani yai ne. Kum ki khon ki jong blai. Bangin long ba pin long ki ba yai ne. Hau try Jesus Christ. To puli lang bat na. Naka ketien ka jong blai. Ha ka ni ka por. Sngap Jisu Kren Naka gospel jang Yohanes Kat san kalano Kada khot kabasan Kikitien Bagi kintien Kabangin pediang Haka pelamen sim jongi Haki do'nut jongi Haki mensim jonga jongpi Kikintien kibabang shisha Kikintien kibatiang shisha Ikintin kiba koridor shisha. Sengap ngan pulih pedeng jopi. Jisu ong kumne. Mengalong uding sawai. Mapi kitenak. Utau bayai ne hanga bat manga hu. Utau bayai ne hanga bat manga hu. Utau sesok shibun naba klem manga. Phim la ban le ru em ong utrai Jesus Christ ong ublai jonga jongpi ong une usim jonga jongpi ong une utrai jongka benek utrai jongka khandau utrai jongki met bat ki mensim ki jongpi u ong kumne yanga nengkong u ong ye pi ki ba sha skor ki ba yo sngau Kiba sngap hakane ka pi pilong kitna ngalong kitna ngilong kitna mau ulong uta uding sawai mangi ngilong kitna uong bangi dan kam bat ngin yakon ro Ngin yak saaj ro. Ngin dayala si tom ro. Bani yai ne hau tau ding sawai. Te ngila ban saiso. Ngitip yela de. Ngayo yela de ro. Ngas ngau thu yela de ro. Klem ublay. Ngam long ay. Klem ublay. Ngam la ban le ay. Katenat Pitip na am. Habang ilong kita ha pidai kita kiba ap ke jingerap. Tang na uta uding sawai. Naladihi katenat kamla ban long ru am. Umla ban seiso, umla ban penmi kiso, umla ban jangan kisla, umla dal lele kam da don uta uding sawai. Ketenat kamla le kabamut ba mentanga long kum ni pi long kum ni Jisu ang ingi bangi long kita na klem ublay ngala ban long kum ni klem ublay pila ban long kum ni piem la ban long ruka habang isngaw tu yeladi habang itip yeladi nalade ba ngim don nalade ngim long
naladi ngimla ban le ayai ru Jisu ong ngai pi yai ne minor ban shakriyo yai ne minor ban i yai ne minor ban pensio bahayo yai ne minor ban le ekamon ke jong u yai ne minor ban ublai yai ne minor ban im ban ublai ban yai ban ublai yai ne minor ban yai je kalanti ke jong ublai yai ne minor ha kalanti ke bakem yai ne minor ban long kita kiban im na kaban tao Chris yai ne minot ka kam jong gajing pan im joblay yai ne minot ka ban pan pau ka buram ka joblay yai ne minot ka ban sha shitom na kaban tao Chris ka jing tray minot jong ka jing yai ne minot jong pi kam ju long ka bale no ai kanom long ka bale no ai hau trai pin yo pediang ka bor jing chok pin yo pediang ni ka pensiat on da pila poi ka jing chok on ni la poi ka jing chok pin yo pediang ka buram ka pensiat ka jong trai yai ne minot ha ka jing duai ka por ka banginon kisni ka banginon kaya ka banginon ngidon ha ka ba ko para bangay biit ko ken men kbeit ke jong ko ke beit ke jong lai ko ke khon ba sus pa ke jong try ko ke khon ke jong lai ni don ka por ke ba ni don ka ke ya ke ba shisha ni don ka ba de de ke dau ni yai ne mino da ke ni si ke ba kenta ha ka ka jing duai ni de ban yai ne mino ha ke jing duai ke mau para ba ke ke ba kemen ha ka jing kermen kiba yai sha hakat jinjan kiba yai net minot hakat jing duai kiba yai net minot ban im hakat jing duai Jisu kran kumne Jisu ong kumne mangangalong uding sowan mati pide kitnat hari utau ba yai ne hanga utau ba sno hanga utau ba yai ne hanga usai ki so ki ba bang ki ba tiang usai ki so ki ba dap da ka buram ka joblai usai ki so jom ki kamba ka joblai usai ki so ki ba krau ka jing trai ki ba krau ka joblai ha ka jingem ka jongki naba piti bro kom jo klam ublai nginom jok ye ki jinge Jisu kum no ong ingai fi Jisu ong kum ne naba klam banga kalong ka basisha naba klam Jisu klam ublai piem la ban le ai ruam pet nga ong fi pi mat ka jingpang ka jing shitom pi kendo ka jingpang ka jing shitom ka met jong pi ka don ha pedeng ka jingpang ka jing shitom la da ublai unom pen khia e pi ha to pi khia la da ublai nom pen khia e pi pin om khia daling lai ubreu la ban pen khia e pi lam da wan ka jingerap no blai lam da ublai pen khia e pi pinom khia Klam ublay Pinom la ban le ay ruam Shisha kada jing improve jong Lam dengan yai ne ha ublay De kumnong in yo ka jing rap Ka jing pensyai bor ka jing kersyan bor Na ublay Pimat ka jing dok Pimat ka jing kerduk Pisngaw kerduk pisngaw dok Lam da ublay Unweng ka jing duk jing kerduk jong pi Lam da ublay un kerkui pi na ong pi hatu pi long kum ne pi yo ban bang bun sin ngi klet ya kana bun sin ngi klet ya kana na ong pi yo ban bang pi yo ban pendon kam king ka sam jong pi pendon kam nam tagi kon jong pi ukur kui pi ko poisa ka tingka ukur kui pi ke jingbam king ka sam mano ba ai mano ba kerkui kana udai ublai lado blai unom ai bam ya fi lado try unom kerko ya fi yo nem naladi pi don nem naladi
Nga ong pim don rem ngam don rem lem da kerkuda belai lem da ai bam do belai lem da ai do belai ka poisa ka tengka ngim don rem baro ka jing ai ka jong belai tu belai ong kum ne klem manga pim la te ban le rem klem u belai ngim long rem pet nga ong ye pi kenduk jing ai nga sam jong pi kenduk jing aga jing em jong pi ma jing aga jing em ka jong pi daladi pinom la ban job iki jing jong pi pek daladi yeladi kali daladi yeladi puson daladi yeladi pi la nem ban job iki jing daga bor breu jong pi daga jing start breu ka jong pi daga jing mot ka jong pi daga jing la jong pi pin job nem iki jing pek kawai ka nuksa Happy senang ikut, kadang senang, kadang seniu. Kadang keren, kadang silent, kadang long ke bam kongo. Pitip na. Peji sula ong ta. Kelam manga. Pila araban le ai ruem. Tengah ong ipi. Ngakan tu ipi. Lada pikwa ban yok kiat naga jingpang ke jingstop. Lalu pikwa bu belen pendap ke jinon kam ke kesam jong pi. Lalu pikwa ban job ke jing ke kesam jong pi. Ngidon kam. Ke jing rap no belai. U belai. Ulong babahas bun. U bakloi ban rap ye fi. U bakloi ban rap yang ah. Kum no belen rap yang ni. Lam dengin long ke bai yai ne minon. Ban syakri u, ban iet ya u, ban kok ngo u, ban le kamon jong u, ban pensnyo bahaya u, ban im ne ke bentaga jong u, ban syak stom ne ke bentaga jong u. Lam dengan yai ne minot aga jing duai. Kum dong yo jing rap no lai. Ka jing yai ne minot ong jisu. Utau ba yai ne hanga un yo ka jing rap kan wan naga kat same jong lai. Naka buram same ke jong lai, naka darbar beneng ke jong trai, naka darbar same jong lai belai hukum upa ke jingerap ban yarap yefi. Lada ngilong, lada pilong, kebayai ne minon. Para bangai be, kisi bangi em, kapor bangi don, kaya ke bangi don, ngidon hak ba. Baik nga ong yefi. Yang scam out try Jesus Christ. Yai net scam, ben scam yeladi, ben scam ka donut jongpi, ben scam ke men sim jongpi, ben scam ka jingmot jongpi, ben scam nadong shadong how try Jesus Christ. What can riak now try Jesus Christ? Bet na ong ifi, shua mo Jesus wan. Bagi beriu kita lot ban syekri utrai. Yo kan jia ka jing paidin. Hoi, hakamat ki beriu kim yo i ka jing paidin jong pi. Yo le se hakamat ka jo belai. Kilong ba paidin. Kila telot ban syekri belai, kila sengau kait ban syekri utrai. Kata ka jing syekri jong ki yo belai kala man pemen kadang sarang. Kene kalong ka ba ma. Lalu try nuan. Baru cikdong syekri utrai, ciklip mat ngi syai no. Te kalong ka ba ma. Baru silenter ka jing em ngi syekri utrai. Ngi syekri belai. Hadin nang ta kala temen ring temen ka kam jing syekri. Ka sarang no ka kam jing syekri. Kila thai ban duai, kila thai ban pulia ketin jong belai. Kila thai ban syekri belai, kila man thai ban syekri utrai. Ka jing syekri kalong super. Kam dan syuk ka jing kata, kam dan syuk kata ka jing jau umat, kam dan syuk ka jing penslek, kam dan syuk kata ka jing norkat jong trai. Kalong syuk pendap niam, pendap rukom. Ka kelas sarang. Yo try wan. Kendit. Dengan ong ipi. Yo isyak ino. Buat pensyak syukur. Hakim sim kiba syukur. Kiba pen paidin. Na kata ka jingai yo try Jesus Christ. Ko para bangit be. Yang scam. Yai net scam.
kan wan ke jingarap nau try Jesus Christ Jisu lo ong te tau bayai ne hanga bat ngaru bat o ai ka jingem jonga bat ka jingem jongpi ka don bet kata ka jinga jan bat o belai ka don bet kalong haka keti ke jo belai ka mut bangin im bat o belai ngi yai bat o belai ka jingem jongpi ka jingem jongi Jisu lo ong te tau bayai ne hanga bat manga hau snap piai ne hau belai belai happy deka jingai ne minat jongpi kan wan ke jingarap ban kershan ban yarap ke jingim jongpi wat kuslai wat syapte ike jing ike jingala haga jingim jongpi pai ke jing crowd jong trai pai ke jing la jong belai ubala ban yarap ubala ban kershan ifi kan ke kubor ne ke bor wan ra ban persiau pedeng jongpi ublen ker kui pi ke biok siau ke basya skor ini ke kubor ke jong trai ini ke kubor musim ko jublai ai ban persiau pedeng jongpi ublen ker kui pi nam ta ke boram jong shua bangan syak dan duai nam ta jongpi kilong kepa kilong kemi ke khot samla kan thebat chenrang ke hap ki baren basya skor ke biok siau ke pediang ke kubor dan duai nam ta jongpi begini duai try Jisu ngapendam ngapendret ilade hakik jahat ke bakentang ke bakhot ke jome yarap try Jisu kilong kepa kilong kemi ki kun samla jong ne ke por ke ne ke kenta ke basngap ke basya skor ke ne ke khobor jome yarap iki ablai jonga bakenom ai jakai nuk suit ba khlam shing balek ben ke gm jongke ke baken ai jakai me ko Jisu bakin ik ye me ko try Jisu ablai jonga men yo jaka ka gm ke jongke yarap try Jisu lang ba ki khon jome ki banget ki jome ki breu ki jome ha ke kanta ablai ki basngap ke basya skor ke ke khobor ke jome bakin long ke bayai ne minon ha ka ban im ban shakri ban ik ye me ban ko ngok ban le ka mon jome pen singau bahan men ta ke jome bakin long ke bayai ne minot ke jing duai bakin long ke bayai ne minot ha ka ban im ne ka ban ta ke kerteng ke jome ban im ne ka ban ta ke gospel jome ban im ne ka ban ta ka kam jing pen im jome ban im ne ka ban ta ke burom ke jome bakin long ke bayai ne scam bakin long ke bayang scam try Jisu yarap iki isnai ki isngaus ai lamini nabangit itu ilade nabangit tip ilade klema me try klema me ablay nyimlong nyimla ban le ruam try shisha Jisu klema me ablay nyimla ban le ruam try na ap ke jingrap kemi nanti ke jingrap name pediang ni jingwai jing try name ablay ngapan kene kertem Jisu amen yero itry hallelujah ublen ker khoi pi baro nyin se kendo hawai pat kabor anda bersimu try udang agi kubor nganang yo ban wan ra agi kubor ban pen siau pedeng jongpi leng ba kene ke YouTube channel kubor ba tien lai ublen ker khoi pi nam ta kaboram jong amen